Ïa u Saheb Thomas Jones la ju tip kum u kpa jong ki dak Khasi. Dei ma u uba la saiñdur saiñdar ïa ka thoh ka tar hangne ha Ri Lum Khasi Jaiñtia. Dei da ka jingwan poi ka jong u ba ngi la ïoh ruh ïa kita ki dak ABK. Khyndiat ha kane ka video te ngin ïa phai lyngkot shaphang ka jingwan poi ka jong u Saheb Jones shane sha Ri Lum Khasi Jaiñtia ryngkat bad la ka jong ka kurim ka jong u. San bnai duna ar sngi ka la shim por ïa u Thomas Jones bad la ka lok jong u ban mih na Liverpool shapoh Kolkata. Naduh 25 u November 1840 haduh 23 u April 1841. Bad ka la shim por pat haduh hynñiew bnai duna lai sngi kat haduh ban da poi ha shnong Sohra. Dei ha ka por ka jingsynshar u Syiem Suba Singh ha ka hima Sohra ba kine ki missionary jong Blei ki la ïuh kjat ha Sohra. Kumjuh ruh ha ka por une u Syiem ba u Thomas Jones u la mih noh na Sohra ynda la dkhat noh na ka mission. Mar ïa poi ha Sohra shipor arpor khyndiat bnai, ki la ïoh pdiang ïa ka jingleh isynei bad ka jingleh sbun jong u Captain Lewis uba la ai ïing basa ïa ki shi bynta na ka bangla jong u hapoh ka len shipai kaba don hapoh ka shnong Saitsohpen. Hadien kata ynda la tyrwa die ïa kawei ka ïing kaba don marjan markhap bad ka Saitsohpen, la ong ba u Thomas Jones u la thied ïa ka bad u sa kynriah noh na ka ïing bangla ka jong u Lewis ha kaba u hap ban leit sah noh ha kata ka ïing kaba u la thied. Kane ka lah ban jia ha ka snem 1841 kaba kut snem ne kaba sdang snem jong ka 1842. Ban pynshisha shuh shuh shaphang kane ki kyntien jong u J H Morris ki kdew shai da kaba ong, "A few months later, a suitable house came into the market and was bought by the mission." Kata ka dei ka kyntien kaba u J H Morris u ïathuh. U Don Rai ha ka snem 1914 u ïathuh ba dang ïohi ïa ka nongrim ïing ka jong u Thomas Jones. Ha ka snem 1842 u Thomas Jones u kren bad u Suba Singh Syiem ban pan jaka na ka hima ban ïoh pynlong ïa ka ktem mission kaba thikna. Bad u kwah ruh ban long kham pajih na ka ktem sorkar company. U Syiem ruh da ka jingsngewieit bad ka jingsngewjan ïa u Thomas Jones u la bhah ïa ka jaka kaba heh bad kylluid bha na ka bynta ka jong u Jones bad ïa kane la ai hapoh Nongleba kaba la tip mynta haduh mynta ki sngi da ka Nongsawlia. Mynshuwa ïa ka Nongsawlia la khot da ka Nongleba. Shaphang kane ka jingïoh jaka jong ka Wales Mission ha Sohra, u Angell Jones u kynthoh da kumne. Namar ki ïing ki sem missionary ki shong hapoh compound ki shipai ha Saitsohpen, ki missionary ki leit ruh ban pan nongrim na u Suba Syiem Sohra ha kaba kham jan bad ka shnong Sohra. Bad u Syiem u la ai jaka ïa ki ha Nongsawlia bad hangta la tei ïa ki bangla bad ki ïingmane kiba heh bad kumjuh ruh de ki skul. Kane ka dei ka jingïathuh lyngkot shaphang ka jingwan poi nyngkong ka jong u Saheb Thomas Jones shane sha Ri Lum Khasi Jaiñtia ha kaba u la ïuh kjat ha shnong Sohra. Kane ka long tang ka jingpynkynmaw, khublei shibun.